Kulish bun paper log borok season 4. Tak kena video kan pani EP tak ki training ki free training. Ki badon apo west kasihel. Dam tak kena training ki day tang tak tu ba day napo west kasihel district. Ki balak ban apply gini ki day tu ki badai napo nosting block nata motion root block bar rambrai block ri mulyang kat block bat shalang kat block. Tikini block ki laban apply nata ki day ki training. Bantangan pen saya ki jaj training ki badon haknika free training mo. Ki don ki floriculture nam ta ki ban thungjung thung bat penwandori ki sentiu. Bat kedon ka cosmetologist ta ki kapsnyu bat ki ban babriu. Ter bahaba phi lechani training ani pi kwa register subha banda jirbha perkasani bha pa pi jid ki ki training. Kini ki training baro ki dai ki batang hapo jongka lai banai. Mentapan dengan pendi saya ki tarik ki ban sedang ki training. Nak mentajong ke training kapsnyu bat pan babriu di ka cosmetologist. Kan sedang hakat prateri jong banai gos ada san term tai ki ba kwa ban apply kan ni. Sepang jong ki ba kapsnyu bat ki ba pan babriu. Hadin jong ka khatnyu tarik subha panom apply syu ikan ki training. Namar ki shim syu mo namar ki pos ki lajang khandiat hi ki sit angani ki lajang lai putali ai ki lajang khandiat. Hadin pelaku di kini tarik juga kan tarik kini kan tarik pimla ban apply kini. Ter bagi bakwa ban training kapsnyu teki sa apply no mentahi nomor haswa jongka kan tarik kini simsu nomor lain sang kandidati ki pos. Ban mentaki jing kai tung sentiu bat penwandur ki sentiu floriculture ki haplang haka floriculture. Ya kan ikin sedang haka arpsan tarik jong bana egos menta usnem arja arpsan. Dan tadi tu bakwa ban apply kini subha masa apply no nomor hadin jongka haswa jongka arpo tarik kini simsu ya kan iki ba wan ban apply. Badia kan training la sponsor daka Meklea State and Skill Development Society Government of Meklea. Bat hakan training ken ai free ka certificate bat ka bam bat ka jakasa nam tagi tu ki bawan training ki badai na jangai pinyo hi ka jakasa pinong free bat ka bamru kanong free. Bat bapin register dan deban penrung kerteng sekanika training pila ban klik ka link bang alabu po description bapin ban register lede po jong kaneka training. Bat ngakwaru ban pencai season 4 nam tagi tu ba apply kani bun ki bakali ba ki don ki baong ba kimyo jing TBA hadin ba la sedang ka training ru. Henry ya kitu ibam yo jing TBA hadin ba sedang ka training kadai ba pi la apply hadin bala dap kisit hapo jong kanika training. Hadin bala dap kini gi sit hapo jong kanika training kin pentip syu ip nomor pila apply kam hadin. Henry ba pin super chang pi perchang ban apply henry la dap yo jing TBA henry kadai ba pi la apply kam slam nane ba kalakut ka nika porban apply bat kisit ru kiladam. Bat nam tagi tigi bala apply ki ba layo badang yo sit kinsa kolepi bapin wan hapo jongka training badi ki jakasa badi ki jaka training kinsa pentip pi hadin bala day kapor kinsa pentip pi mo badi ki jakasa ru pinong free bat jaka bamru free. Ya ki kod badi ki jington kam hakani ka training pila ban yu na po jongka ni ka link hadin mapila klik ketika link ke badan po description box jonga kinsa batai lu tai. Tadin bajan sedang jonga training am tai tu ki bayo ban training kinsa penti pi dap ka bakin ko le nomor jong pi mo. Badan tai tu bom yo wat sungai nomor ka dei ba pim yo sit chu. Bat pila ru ban apply biang hak we per kapor nomor kini ki training State Skill Development Society jongka Government of Meklea kin ai man laki jakamo umdai bakin ai tang kan kawi kan kurno an raya ka badin hadin ru kin don biang tetang bancupin kan mau biang sisin nam tai tu ba kwa ban apply kan ni subha ban page bahai ki video ban ska bahai ka ka banga la batai kanang ba pinom kulmari la de tetang kini jum tips subha ban share lang kini video saya blog jum piru bakin yo ban yi kini ki training la de ki don jumut bat kwa ban lai sekne ka training. Tekan mau ban klet ban share ban like ban subscribe ru ya ka channel ka jonga na por chakpor bapin yo ru ya ki jing mentip ki bawan man kapor na po jongka channel ka jonga tetang kini jing mentip ko blesbun.